jingpule na ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 11. U Syiem Herod u la ban beiñ ïa ki katto katne ngut ki dkhot jong ka balang. U la pynïap ïa u Jakob u para jong u Ïoannis da ka waitlam. Bad haba u la ïohi ba kane ka la pynsngewbha ïa ki Jiw, u la shlur ban kem sa ïa u Petrus ruh. Kane ka la jia ha ka sngi u kpu khlem thiat. Ynda u la kem ïa u, u la set ïa u ha patok, u la aiti ïa u ha ki saw kynhun ki shipai kiba saw ngut saw ngut ban ap hira ïa u. U da thmu ban sei ïa u ha khmat u paidbah hadien ka Paskha. Kumta la set ïa u Petrus ha patok. Hynrei ka balang ka la pynlong ka jingduwai ba shitrhem ha U Blei na ka bynta jong u. Ha kata hi ka miet haba u Herod un sei ïa u shabar, u Petrus u la thiah hapdeng arngut ki shipai. La teh ïa u da ki kynjri artylli bad ki nongap karot ha ka khyrdop. Ki la phira ïa ka patok. Bad ha khmih u angel U Trai u la paw, bad ka jingshai ka la thaba ha ka kamra, bad u la ktah ïa u Petrus na ka krung, bad u la kyrsiew ïa u, u ong, "Kloi khie joit," namar kumta ki kynjri ki la hap noh na ki kti jong u. Nangta u angel u la ong ha u, "To riam, to beit bad to phong ki juti jong phi." Bad u la leh kumta. Te u angel u la ong, "To kup ïa la ka jaiñkup bad to bud ïa nga." Te u la mih shabar bad u la bud ïa u. Ym shym tip ba kata kaba u angel u la leh ka long kaba shisha. U la tharai ka dei ka jingïohi paw. Ynda ki la ïaid lait ïa ka kynhun phira kaba nyngkong bad kaba ar, ki la poi ha ka khyrdop na kaba ïalam shapoh ka nongbah. Kata ka khyrdop ka la plie hi da lade ïa ki. Te ki la mih shabar bad ki la ïaid arsut ha ka lynti bah. Bad kyndit kyndit u angel u la ïehnoh ïa u. Te u Petrus u la kyndit bynriew bad u la ong, "Mynba nga tip ba U Trai u la phah ïa la u angel bad u la pyllait ïa nga na ka kti u Herod bad na kata baroh kaba ki paid Jiw ki la khmih lynti." Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 34. Na ki jingtieng jong nga baroh U Trai u la pyllait ïa nga. Ngan kyrkhu ïa U Trai man la ka por, ka jingïaroh ïa u ka ïai don ha ka shyntur jong nga. Ha U Trai ka mynsiem jong nga kan pynpaw ïa la ka jingsngewkhraw. Kiba sngewrit kin sa ïohsngew bad kin sa kmen. Na ki jingtieng jong nga baroh U Trai u la pyllait ïa nga. To pynkhraw ïa U Trai lem bad nga. To ngin ïaroh lang ïa ka kyrteng jong u. Nga la wad ïa U Trai bad u la jubab ïa nga. Na ki jingtieng jong nga baroh u la pyllait ïa nga. Na ki jingtieng jong nga baroh U Trai u la pyllait ïa nga. To peit sha u bad to phuhmat. Wat shah ba ki khmat jong phi kin thang ïong. Une uba rangli u la khot, U Trai u la ïohsngew bad u la pyllait ïa u na ki jingjynjar jong u baroh. Na ki jingtieng jong nga baroh U Trai u la pyllait ïa nga. Ka jingpule na ka shithi ba ar u Paulus bakhuid sha u Timotheus. Ka lynnong kaba 4, ka dkhot 6 haduh ba 8, 17 bad 18. Nga la poi ha khyllipmat ban shah kñia, ka por jong nga, ka por jong ka jingkhlad noh jong nga ka la poi. Nga la ïaleh ïa ka thma babha, nga la jop ha ka marïeh thong. Nga la ri kyndong ïa ka jingngeit. Naduh mynta la pynap na ka bynta jong nga ïa ka pansniat jong ka hok, ïa kaba U Trai u nongbishar hok un ai ha nga kata ka sngi, bad ym tang ha nga hi, hynrei ha kita baroh kiba la khmih lynti dik dik ïa ka jingwan paw jong u. Hynrei U Trai u la ïeng bad nga, bad u la ai ha nga ïa ka jingkhlaiñ ban ïalap pura ïa ka ktien, khnang ba ki Jentil baroh kin dup ïohsngew ïa ka. Kumta la pyllait ïa nga na ka shyntur u sing. U Trai un pyllait ïa nga na ka jingleh sniew baroh, bad un ri ïa nga na ka bynta ka hima bneng jong u. Ha u kan long ka burom junom la junom. Amen. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong ba 16, ka dkhot ba 13 haduh ba 19. Haba U Jisu u la leit sha ki thaiñ Kaisaria Philippi, u la kylli ïa la ki synran, ki briew ki ong ba U Khun u briew u dei uei? Ki la jubab, don kiba ong u Ïoannis Baptis, kiwei pat ki ong u Elijah, bad sa kiwei pat u Jeremiah lane uwei na ki nongïathuhlypa. U la kylli ïa ki, phi pat phi ong nga long uei? U Simon Petrus u la jubab, me long U Khrist, U Khun U Blei ba im. U Jisu u la phai ktien ha u, suk ma phi ko Simon, khun u Jona, namar ym dei u briew uba la pynpaw ha phi ïa kane, hynrei U Kpa jong nga uba ha bneng keiñ. Te kumta nga ong ha phi, phi long u Petrus, bad halor une u mawsiang ngan tei ïa ka balang jong nga, bad ki khyrdop ka dujok kin ym lah ïa ka. Ngan ai ha phi ïa ki shabi jong ka hima bneng, bad kat ïa kaba phin teh ha ka pyrthei la teh ha bneng ruh, bad kat ïa kaba phin law ha ka pyrthei la law ha bneng ruh. Ka Gospel jong U Trai.